Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong. Ka Meghalaya Indigenous Peoples Forum, haka sautre wiyayong arjar arpo kil ajingmun, syak sorkar, ba kan penmi, da ka jing penpena ka basyay, ba baro kitray dukan kin pelat no ka jing shim bayway, ka ba arpo singi kinti, na kinong syong di dukan, na ka daw, ba kinong shim way. Kem shim layo man DAA hakini kisngi na kadaw ka jingkang dam hagari India barok kawe. U Vice President jong ka MIPF u bakit bok lang nong besap ang jingkran baka Batisi TV ula kerpat ru ya ka sorkar. Bahkan batha ya ki bang bakin Emperor King ya ki nong shim ram na ka bentaban hit kali kamai na kadaw bakim shim layo lat ban lek kamai kaji hakini ki arpo isngi bat hakajuk apor ula kenturu ya ki skol bakin sange shwa ban lom ya ka bai skol jong ki khana skol na ka benta jong niu panai yayong. Kajing pelong yang persen pen hak ni kapur pemerintah namar ba hadian bangilai i ya ka jingpin mi jong sarkar ya ka jingpin bana ba lakhang persya ban yelum brio lakhang persya la pentrikam ya ni ka lockdown kapur ko geri par kam tambu ya jingpin pentrikam ni curfew ni pok state ke jongi ni kadang kasing jungi ni suban ai khubli ya sarkar kabala tristam met misim nadu ki doktor ki nurse ki staff ki riu pai ba ki seng halang ki repair ki balang ki bala ya snok tilang ya kini ki jingthu ha jong sarkar nri wala pedeng kat ni sarkar kale na kaliang jungi kum ki pai ba apat idang sudan ki sik kentin ni jing ajengmut ha ka bangin yo ban ajengmut ya sarkar namar ngiyang hangni nang bata kasur jong pai ba ya ke ke bau pai ba upun sngo shangi ya ban penpa te hak bede barkajing yo complain jongi na ki pai ba hak bede barka jong kini ki pai ba ki badan ki dukan namar ko bolong ta boro ki dukan kira khang khadablut nudu ki dukan kapsio nudu ki karkhana shna kali nudu ki dukan hardware bat boro ai ki dukan ki badan pok stir ki jongi ila khang khadablut na ta ka jing pentrikam ya ni ko lockdown te ka e ka ba jing sim jing e jing pai ba jing ka long ba kham tam ik tu ki pai ba ki bu dukan da ka ba shuwai te ondala kut bunai na ka liang ju ki try dukan ki pan ki bai wa te na haba na ka liang ju ki pan ki pen pa ki jing e na mar ba ha ba ki khang dukan na e kin sil tingi ni bu ka jing ka pat ya ka sarkar mi khalia ba kan penbena kan ada kan notification ke basyai ba baro ki dukan ki try dukan bikin pelat ki kene ka baywa nak mata ini kisni ki bakan terikam ya lockdown nama kani ke lockdown mata kan ya ko ba apois ni gemte ble si ki laban extend biang te ngiyo ru ya ki jingo jingnam hak bede ba ki ba ki ba sim ki dol ki repair idan ki bashim begini ki commercial vehicle loan na kumata ban pin kamai na kini ki private bank te manta haba ki myo shu ban kamai de ke pat ka bakin seal kum ka EMI sa ka bank te ngi ka paru ba ka sarkar ba hak bedi bakan pinmi yakin fiction hak bedi bakan ka phangru nang ba kan exemption nang ta kini ki bana ba pentri kam ni ko lockdown te ngi kenturu yaki private school ba yamata sipor kat bakatang ya kini ko lockdown bakin pensenge shoy ke jinglum itu ko monthly fees ikan turu kini ko cable operator bakin yamap sha ban sim kini ki baik bul na kini ki pai ba jongi hakum kini ko por but ikan turu ya ka sarkar sisin wala kat ni kala penbiang kala le sistem penbiang ki marba mardi ban penpoi si kisnong ki thawo per ndre ke ei pa ka jinglap jingi kalong ba nadangi pai pat chikini ki nongri jingri ki badan hapo kastir ki jongi tinglai asno ya ka jingut ka jingnam juki nama ka jingbong pen poi pat yikini ki marbam habidi ki jingri ki baris nyang ri dok ha ki baris ya tinga so ba sarkar ngaso ba di ban pai kmat lem shakiniru ba kamli etang ya ka bam jongi ki bri reban wat nak mata kini ki ba sengkam na jong kum ki bari jingri ris nyang ris yar ba kan poi lem ki marbam nam ta joki ru kunjo te kidi kini ki papelong jangi melwan makin snow lingba jong phi sapo ka sarkar te gidang don shu ki jing mo
hak bedai bat kini ki menta ka jing ka bat kini ki nong hi kit marbam kini ki kali kit marbam ki bon nang thin po jala Assam te hilap ba mo kalong menta hi ka transportation ani ka jingwan jik marbam tang sukun thur har Assam nang the kawan ra jing ge ingi pa ba jo ka state ke jongi te hak bedai bat kene sisin maso ban ong ba lak no ndo imat ka state jongi kala dan kam hi kini ka din tiral tang ba gin nakale ka sen jongi keren sai ba shwa ba kan wan pa ta ka din tiral nang ta ban kit tang ya kini ki marbam ka sarkar pa kadiban implement shwa ik ta ki lat ti ki ban khanglat ya ka jingrung kerthap jong kini ki brig banabar abakan pentrikam begini ki entry action point tadi buat ban implement no ru ya ka inalan permit ta ka baidi bat kini ki nong song wa yeng ti ki babun ki nong song wa yeng ki bun bawan ki yeng ki basubla oi ki don ru ki nong trikam sarkar ki babel ki basu song wa tingi kerparu ya ki tra yeng ru bakin pinjin sur ya kini ka bayeng wa jong ki na mata kani ka por nomor kibri mata kim dan bela dan sini kin si bay wayeng ni kin besai lagi kun kiti te kin tujur kani ka por mata ba tara yeru subhat kin salem sipa namta banyibit ye yang lang jumpai ba hi jangka jela jung ibu howe let's see nomor ngimyo ka jing sai let's see kani kin tiral kan wan tangna kan namta himar bam ni nak mata pankit bikibrio re hakum kani ka situation ka balong mata ni suran kam dia kelintiral nak mataki rel gi bankit marbam ti shaban pen baga sarkar baga nora apa kini kelintiral kadi ban pentikina shua bahkan perking shua ya karung kami kadai kawan jangki beri mana ba lada kamla ban pendiang kita ki jingada ti nak kadang jungi ru ngindang persyapat re lada ka sarkar hakim tuni ka puapat kadi ban implement shua kita ki lat kinti ban khanglat ya ka jingwan jangki beri ku mana ba ngi scam ba kan long ka jingmen toy la ka rel kit marbam kan wan ni po state jungi kot kubo jong na sang hima balami menta kasni bana kaliang sembut mitirang ba jong jela jungi hi la penpau ya ka bak sarkar kala simkhya ha ya ki interstate boundary boundary ya ka jing rung jingbi jong ki breu nang thina po jela Assam ti pat sasin ni scam bakani ka jing khang hi nang thina po border bakin manrung la kalong border Assam border Bangladesh pat border nang thina po Srisha ada ka sarkar kala sya ban khanglat afrai ngang scam bakan ke jimpang ka manrung satya kamar kani ke jimpang ko bolong mata hi po sti jungi kan padon ka debi ki bon nabar tilada ni pentrikam na ni block ki boundary nang the boundary dengan trai kan yarap sibun ya kan ka Jepur state jung kena Jepang ni state ni. Mila persang buat jing tepat ngimpak lap. Te ya kabang ngimpak lap ngimpak nang hon kidon hi bapen smau ya jing detam ya taki marbam ki mardi. Tendre kabang su ban khya pa ni kapor kalong ba nang mata ki wi pa ki dukan. Mar kumbolong menta pli dukan tang kat tu kan ni pli dukan ki bala aibor da kidor borsnong. Hoi kidor borsnong ki adon ke benta ka bakrau ban yarap lam yak sarkar. Jadi kita dapat kini ki dukan, kiwi pat kiba kastok mata kita dah dukan, di kimi olah papan clear, lalu long hiu kihat ni dukan sino. Di ngatai ka sarkar kan perkhidam nang tajung kiru, bakai kiba kidang don kimarbam lesi kiba put, ba kimi olah papan clear bikin dia bikin dun no, kenang ba tukamar kita hit kenang sop kini. Di lesi lada kapila kita buat kini kajing lumbre, lani kajing ros kibre bantit. Tang tina po Poltan Bazar mo kasi ladan ailat bak sarkar kan pli kumta kan yarap sibun hiwat banting kulo jekti ke Poltan Bazar.